Kajingnya tu kana sepang ka kentai ke badan lok bat ke badan samla. Kamili kedai ka kena balik kelas lang bat u fairly bat u deru u samla jongka nadu bakidang lek kelas. Kat hadu bakan dapan kutno ya kajing pule jongka. U fairly u dei u kena u baklem akor ju burom yano udon shibun ki samla. Bat usia langkai manla ka kentai tang banyo poida yala desi met. Kamili habaka tip ya ka jinglong jong u fairly kapan ya latno. Hadin henru benai, Kamili klaya tono bat u Jonathan u kun ba marway. Kamili ka haplit sa ha ying kiaw namar u Jonathan u hapet lem ya ka kemi bat u kupajong u. Ulok jong Kamili u day u batray office, u longru u bapro jabing. Kaspa kapau udon kerahai namar unang banlek business bunjat kikam. Kajingnya to jong Kamili bat u Jonathan kadang daptang kumbalai benai ay. Kamili habaka sa haying kiaw ka kuslai bha ka bun jing mut jing perkat marway. Ulok jong ka bat ka kiaw kurim habaki yo I ba Kamili ka les ngusi. Ulok ulakili ka balay mili piles ngusi na du ba piwan sa haying jongi. Kakiaw kalaong yo pimju na persa bansa haying jongi. Kamili kalaong may nga klem lele nga jubha bansa syane. Haying na jong lay ngam dakan mau hadu kata-kata. U Jonathan ulaong May Kamili wat ya kajaru kam jutre ban bam. Bat ha kata kapor, ladon ba phone ha ka mobile jong Kamili. Kamili kalaong, ap kendiat ngan sim ya ka phone. Kamili ka let syakam ratia, kaya kan phone bat usamla barim jong ka u fairly. Kamili ka ong usamla rim jong ka kumne. Ngalaong ya pi ba wat ju phone yang aman kapor, ngadei ka briu ka baladon log bat wat ju phone yang a. Na Mario sa yo sngaw ulok pat ikiaw jong nga te ngan le kumno. U fairly ulaong ngan le kumno ba iet nga kan mau palat ya pi. Lano pinwan ya kendu no ya nga na marla slembha ngam juyo ya kendu syu ya pi. Kamili kalaong ngamla bandang wan ya kendu ya pi ngeladon la ulok. U fairly ulaong wat juong gumta ngakwa ban ya kendu ya pi. Bat lada pimwan te platip ong kumno ngan le. Kamili kalaong balay fairly pilong mensim kumne. Ngalabakla bangaya iit samla bat pi ong pat ba pi iit janga. U fairly ulaong ngataj banya bun ketin bat pi lano pinwan ya kendu yanga. Lada pimwan ru to ong ngan wan hi manga haying ulok jong pi. Kamili kalaong wat juwan haying jonga namar ulok bat dikiaw jonga kiton haying. Ngan sa taulat lada ngayok por ngan sa wan tang bawat ju fun syu yanga. Yok sa tip ulok jonga ngan sa fun hi manga ya pi. Kamili ka bu no ka fun bat ka yam marway ha kamera. Kakiaw jong Kamili ka wan ha kamera jongka klayok sngaw ya ka jing ya keren jongka bat usamla rim ba uberngam ya Kamili. Kakiaw kalakali, balay persa piyam bat nga ibun jing mut jing perkat bahaya pi. Kamili kalaong, may lada pisabe no yang nga haying ru lele ngan ya tuhok ya pi. Mensyua te may syua bangan ya tuha bat u Jonathan u fairly u day usamla rim jonga. Bat ngalaya jengay no bat u syua bangan ya tuha Henry menta u berngam nyanga. Uong lada ngam nek ya kendu bat u untat yang nga na Facebook. Ya ki dur ki message ki baya teks bat nga ha kapor badang samla. Kakiaw kalaong, wat kuslai kun ning kong ngalong kakiaw bat ha kajuk kapor ngalong ru ka kemi jong pi. Ngan yarap ya pi, ngan dum sya ba uta u briu bawan penjot ya ka ying kasem jong ki kun jong nga. Aya nga uta u number phone jong u fairly ngan phone manga. Kamili klaya tu, may u fairly ulong u briu u babuit tu. Kakiaw kalaong, syanya yang nga sepersa, wat juting, tang ba wat juya tu ya u Jonathan bat ukpa. Kamili ka ayu u number phone jong usamla barim jong ka ha kakiaw.
Kakiau jongka kalafon yu uferli markmat jongka. Kakiau kelayakan fun bat uferli kakran bet kum ke Badang Samla. Bat kalaong, halo, kane ka number phone ka poisano. Uferli ulaong, nga kerjang uferli. Kakiau kalaong, nga day ka Elizabeth, nga yok miss call ya ka number phone jong pi. Bangam lapor ban kran, nga susif no, bat mentang la yok por te nga sa phone ya pi. Ka Elizabeth kalaong, nga yok i ka WhatsApp profile jong pi, kat no jing handsome, nga la internet ya pi. Kakiau ka akila jong kumba ka day ka Elizabeth, ka kun ba riuspa bat ka batray office. Ha kata ka por ba kakiau kadang ya kan phone bat uferli. Kenang ba unyok sngaw lama u, bat kalaong kumne. Hey John, ngan san chua tang kani ka way ka checkbook ba arpolak. Ya ka Badang sa imat sa sanyo ipapa enda ilawan na Bangalore. Ka Elizabeth kalaong de. Kilit no John, mentang ngadang ya phone bat i-friend jonga. Uferli ula yok sngaw ka jingkran ka Elizabeth ha u John, ula sngaw kemen ba ula yok parlok da ka barius pa. Kakiau kala kabrip kemat ya Kamili bat kala tok ya uferli. Kakiau jong Kamili bat uferli, kia kan fun bet kumne man la kasngi kim jupep. Dap san banai uferli ula klet ya Kamili bat jufun syu ya ka. Kamili kala kamsting ki jingmut jing perkat. Uferli ula kamplut por ban ya kan fun bat ka Elizabeth. Teha ka way kasngi, uferli ula phone ya ka Elizabeth bat ula ong ya ka kumne. Darling, haduk la nongin siya kan sa kumne tang ha ka mobile phone. Bat ngaladay usamla jong pi, ngate ngalakwa ban itu no ya pi. Kakiau kala akum ka Elizabeth bat kala ong. Oh baby, ngaru ngala miss bahaya pi, tang bangan nek kumno. Ngabunkam palat ha office namar ipaparu imdon sene. Uferli ulaong, tu se darling, plak pork nang tang sipang ban wanya kendu yanga. Ka Elizabeth kalaong, okay baby, ngan pendep syua ka way ka project menta kasngi. Bat la syai tang syu white tray ngan sawan haying jong pi ha ka por henriu baje jan mit. Uferli ula kamen bat ulaong, to ngan sen no menta ya ka address jonga, sawan bet ma pi syaying jonga. Ngan abet haying ya pi bat yet la syai. Uferli ula ngat ha ka jadu jong kakiau jong Kamili. Kakiau jong Kamili kalaong, persa sa ka wengi day ban pendep kloy la syai kasngi. Haka por si po baje men step, kilet haying jong uferli bat ngan sabataya pi kumno nginde. Kamili kelas ngungu e kakiau bat kalaong. May kumya pi tiang ngamyok kiau syu jing bun buit. Kakiau kalaong, ngatip te persa ba pisyak syukur ha une ubriu ubakwa ban penjot ya ka jing im jong kiwei. Bat ngam kwa ba pinjot ha une ubriu ubadon jing mut ba syukur. Ngayarap ya pi namar ba pilong kum ka kun jonga, om kum ka persa. Ha kasngi ka babut, sipo ba je men step tik Kamili kalapoy haying jong uferli. Uferli ula penkrek bakan wan ka Elizabeth haying jong u. Mar bapoy Kamili haying jong uferli. Uferli ula ong. Mili, ka parlok jonga kan wan kai haying menta, ngam kwa bakan yo iya pi, kilet no. Kamili kalaong, are pihi ba ong ba pikwa banya kendu yanga, endang ngalawan pat pi ong kilet no, kamut ayu kata. Ngan syong tachua, ngan numpat let, ngaru ngakwa ban itu ya ka samla ba temma jong pi kalong kumno. Uferli ula ong, pim sengutu se haba nga ong kilet no, pikwa ayu to ong. Kamili kalaong, delete no syua ki message ki dur jonga badon haka mobile jong pi, bat ngan salet no. Uferli ula delete word ya ki dur bade ki message ki badon haka mobile jong u. Uda ay haka mobile jong u haka mili bakan page pa ula dep delete load, don syu watang ka weiru. Kamili ka mino na ying jong u daka jinkman.
Kadba ufer lipat ulafonnya ke Elizabeth tang ba ka mobile jongka kala switch off. Kakyau jong Kamili kala switch off yuka numbar baka syat ya phone mat uferli. Kasayno yu SIM card ka bret no kala pendan kam no ada uway SIM card batemai. Uferli tip AA baka Elizabeth kadai ka temen kakyau kurim jong Kamili. Uferli uwat ya ka number phone jong ka Elizabeth tang ba lap hae namar kum kata ka kerdang dan batip ne ba itu. Kakyau bat ka persa kelas ngau kemen namar kila like upri ubadon ka jingmut basniu ban penjot penprai ka ying jong kiwei. Kakyau bat ka persa kile ka kamba bha kam dakta watla kimya tu ka ne ka jingjia ha ukpa bat ha Jonathan. Lada episode tenat ngau like share bat subscribe ka channel bat saya komen.